Good afternoon, students. Te mynta ka sngi na ka bynta ka Khasi ngin shim biang ka kot ka pansngiat ksiar ki saw aïom bad ngin shim ïa ka lynnong kaba saw, khynnah tipsngi. Te katno ngut na pdeng jong phi kiba ju smat ban khie thiah mynstep? Bad katno ngut na pdeng jong phi ki ju smat ban pule kot man la ka sngi? Te ha kane ka poetry ngin ïohi ba kumno u Myllung u kyntu ïa ngi ba ngin long ki khynnah kiba tipsngi bad ki khynnah kiba smat ba sting. Te mynta ngan pule ïa kane ka poetry, te sa sngap bha bad sa pynleit jingmut. Khynnah tipsngi, khynnah tipsngi, khie thiah dang step, da bha ka khmat, wat ju jai pdeh, wat ju jai sngi. Khynnah tipsngi, khynnah tipsngi, spell bha ki kot, thoh shai ki dak, wat leh jai pdeh, wat leh jai sngi. Khynnah tipsngi, khynnah tipsngi, tista sha skul, minot ha ïing. Wat leh jai pdeh, wat leh jai sngi. Khynnah tipsngi, khynnah tipsngi, ynda rangbah lashai shisngi phin sa pyrto la jingtipsngi. Te ha ka dkhot kaba nyngkong, u Myllung u kyntu ïa ngi ba ngin long ki khynnah kiba tipsngi. Bad u la ong ïa ngi ba ngi dei ban khie thiah dang step, khie barabor dang step, bata bha, sait bha la ka khmat. Bad ngim dei ban long kiba jaituh, kiba jai pdeh, jai pdeh ka mut jaituh. Bad ngim dei ban thiah sngi, ngi dei ban khie dang step ban pyndep ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Te ha ka dkhot kaba ar, u ong khynnah tipsngi, khynnah tipsngi, spell bha ki kot, thoh shai ki dak. Te barabor ngi dei ban pule ïa ki lynnong kaba ki nonghikai ki ai ïa ngi. Ngi dei ban thoh shai ïa ki dak bad ngi dei ban thoh khuid ruh ïa ki dak. Ngim dei ban leh jaituh, ngim dei ban leh jai sngi. Khynnah tipsngi, khynnah tipsngi, tista sha skul, minot ha ïing, wat leh jai pdeh, wat leh jai sngi. Te u la ong kum ki khynnah tipsngi, u la kyntu ïa ngi ba ngi dei ban leit tista sha skul, man la ka sngi ngim ju dei ban pep skul. Ngi dei ban leit tista sha skul khnang ba ngin ïoh ïa ka jinghikai kaba ki nonghikai ki ai. Minot ha ïing. Ngi dei ban pule minot pat ha la ïing, trei shitom, trei minot ha la ïing. Hooid, ha kum kane ka por, namar ka daw jong une ka jingsaphriang stet jong une u khnang jingpang, ngim shym lah ban leit tista sha skul, hynrei haba ki nonghikai ki ai ki lynnong ki jong phi, kumta phi dei ban pule minot ïa ki ha la ïing. Wat ju leh jaituh, wat ju buhteng. Khynnah tipsngi, khynnah tipsngi, ynda rangbah lashai shisngi phin sa pyrto la jingtipsngi. Te u la ong ba kane ka jingleh smat, jingleh sting jong phi, ka jingtrei shitom jong phi naduh dang khynnah, kan sa wanrah jingmyntoi hi ïa phi lashai lashisngi ynda phi la rangbah. Te barabor ngi dei ban long ki khynnah kiba smat kiba sting. Ngim dei ban buhteng ïa ki lynnong kot, ki kam ki jam ki jong ngi, ngi dei ban leit tista sha skul, ngi dei ban pule minot ïa la ki lynnong, ngi dei ban trei shitom khnang ba ynda ngi la heh la san ngin ïoh ban kheit ïa uta u soh jong ka jingjop, u soh jong ka jingtrei shitom kaban ai jingmyntoi hi ïa nga bad ïa phi. Te kane ka poetry, ha kane ka poetry u Myllung u la kyntu ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban long barabor kiba smat kiba sting, ngi dei ban long kiba tipsngi, ngi dei ban pule minot ïa la ki jong ki lynnong kot, ngi dei ban thoh shai ki dak, ngi dei ban leit tista sha skul, ngi dei ban minot ha ïing khnang ba kane ka jingtrei shitom jong nga bad jong phi kan sa ai hi ka jingmyntoi ha kawei ka sngi ïa nga bad ïa phi. Te sa pule ïa kane ka poetry. Sa pule ïa kane ka poetry. Bad ha kawei pat ka video ngin sa sdang pat ïa kawei ka lynnong. Khublei shibun.